pe ki khmat ke jong phi habadon ko suki hangta phila bansong ladom don ko suki phiru phimla bansong te ngawan rai ke ne ko topik bonsin ki perlok ki saya kren bahasa rom saneng ki saya thukhana bahasa rom saneng bat aki komen ki saya komen bat hakajing lejing asing ro ki saya kren bahai ke ne halanti hasingking bat haki social media ro ki kren bahai ke ne ko topik ki ong tang ka jinge yang ila biang klem lejing asing ro le yu lejing asing tang ka jinge la biang te ngapan ngong phi klem ki kam ki jong phi phimla ban im klem ki kam ki jong phi phim yo ekata ka jing em bom chukot pe uji sukres lada pediang ya kata ka hukum ka jong ukpa ka jong u de ban sa sanar phna ude ban sa yap halor jong uding phna tharai ka perthei baro ka wei bat yangi bat baro tharai ngim yo kata ka jing em bom chukot wad uji sukres ro lada u kentai ya kata ka hukum ka jong ukpa ka jong u bat uru yo kata ka jing em bom chukot bat uru yo kata ka jing mi pat ka jong u handai da ki kam ka jong u ula pen i hangi wei pe wei la pen i saka perthei ya ki kam ka jong u halor jong ka ding khna bat ur la yo ya kata ka jing em bom chukot kabar pe unawa haba udon ka kam bat udon bat ka jinge ula te ya ka ying leng ka ba uble ula ai hukum ha u bat unawa ula lai im na ka saw ha ka saw phos ngi saw phomit tharai la da unawa udon tang ka jinge ha ka donur ka jong u ya uble ya utrai jongi bat la oda u khlem te ya ka ne ka ying leng unawa ula sha tep ha ka ne ka saw ha ka tu ka por la da udon bat ka tang ka jinge andre udon bat ka jinge bat ki kam ka jong u ula la bante ya ka ne ka ying leng ka ba uble ula ai hukum ha u bat unawa ula lai im pe ukpa jong ka jai pen ru lada don da ki kam ka jong u yo bane long perlok bat uble yo bane te perlok bat uble ula ai ha u ka hukum bat u Abraham ru ula hun ban ai ti la jong u khun prang sngi ban ai kata ka jing terwa knya sha uble bat uble ula hukum ha u balada u Abraham ru udon tang kata ka jinge klem ki kam ka jong u bat uru lai do e kata ka jing em bom chukut ka jong u habneng ngi baro khoi kiba hadin ga u Abraham ngilayap ngi poishwa saka sadem ga jong u Abraham kaktin ga jong uble ka ong andre lada u Abraham u kontai uble ya ka ne ka hukum ga jong u Abraham ru ula do e kata ka jing long perlok bat uble ula do e kata ka jing ya te perlok bat uble ngong e phi perlok klem ki kam don bala ban im kano kata ka hakane ka perthei henre ngi de ban don ka jinge bat ka kam klem ki kam ngimla ban im ong ka kten ga jong ble balai pe Moses ru da ka jinge bat ki kam ka jong u ula yo bawan ra saka jai ban riu ya ki shipho hukum de tang kata pe shwa po un wan yelam ya ki jai ban riu Israel na ri Egypt saka ri Israel bat ulala ban kat arliang ya ka dureu basau da ka jinge ka jong u ka ba uble ula ai hukum ha u bat da ka jinge bat de ki kam ka jong u ulala ban kne balala ban ya lam lenti ya ki breu jong ka jai pen riu Israel na ka kti jong u pharo klem ki kam kalong ka bayap andre habadon ka jinge bat ka kam kalong ka ba im ine polero na ka ktin ga jong uble u Jacob ar phonriu ka ong kumne yo lese phi ong banga thok henre em banga klem thok henre ka ktin ga jong uble hi ka kren yigine tong ine snap ru na ka ktin ga jong u to tips kem te ba ka jinge klem ki kam ka long ka bayap kum ka met ka ba klem ka mansen hangne phlesiang tho ba ka ktin ga jong uble ru ka kren sha hangne tang ka jinge ka long kum ka met ka bomdon mansin henre habadon ka jinge bat ka kam bat ka met ru ka long ka badon ka mansin bat ka met klem ka mansin kata ka jinge ka jong phi kamlong ka ba im henre habadon ka jinge bat ka kam bat ka mansim ru ka don bat ka met saw pe u Daniel ru ha ka jalla Babylon ula pen i us im Nebukadnezar da ka jinge bat da ka ktin ka thli ka jong u ha usem Nebukadnezar re usem Nebukadnezar shem ngai yo Daniel bat Daniel kila penrem yo ba de bansa bread apo ka krem jong kising
bat u Daniel uang ai bakan long kumta namar ka jingei ka jong u bat ki kam ka jong u ukloi ban le shong hapo krem jong ki sing bat hangta us em Nebukadnezar ula yo I ya kata ka jingei ka jong u Daniel bat ki kam ka jong u Daniel bat us em Nebukadnezar uda pelong ru ya u Daniel kum uta ulat jong ka jela Babylon u bahedo namar ka jingei ka jong u bat ki kam ka jong u ula ban shong hapo krem ki sing uda keliru u kumno mele me using la ban ba me uong ngadon gi kam bat ka jingei ha uble ula kedup ya ka sentur ka jong using hangta using la shu ban ba me nga te usim Nebukadnezar ula ong baro kibriu ke basong ha ka jela Babylon ki dei ban maneru ya uble jong Daniel bat ya uble kabasan pe usim Nebukadnezar ula ai hukum bango bandem yak uble jong u ba ula tho da kaksiar ondala ke kituroi laisen kine gi khon samla lai ngot kimtre bango bandem kho siu hakmat une uble thau jong une usim Nebukadnezar bat kine gi lai ngot kila sabret hapo kalwarding bat kila ongro ai bangin pin I yame daka jingei bat ki kam ke jongi ke bangi le bread yangi hapo kathli ding khanang ba me duk ban nge ya uble jongi uba im te hangta kine ki laingot ki samla ke la sha bread ha kalawar ding bat hang din nangta bat ki la yo I ya kine ki laingot ba ki la yen hapo kathli ding bat la don ru u angel jong uble ubala ai man sen ki bat ula yen hapadeng jong ki laingot kini ki samla bat une usim Nebukadnezar nga uong nga bread hapo kapung gading tang laingot menta nga yo I saungut ki don bat hangta ule khot ya kini ki laingot na kapo jong kata gading ban mi sabar bat hangta une usim Nebukadnezar uloong baro kibriu ki basong hakari Babylon kidei ban mane ya uble jonga bat kidero ban mane ya uble jong kine ki samla ki laingot ki bala sabret hakapo kading pidei ban manero ya uble jong ki mot uneus im Nebukadnezar wala ay ki paiba ban mane lai loi ya kibriu baro kat baki mon ya uble baki snyo baki dei ban mane ki dei ban dei hok ban mane kabahan driu pei u Petrus udon bat ka jingei bat ka kam baro chimit uleitong dokha omsem yo hanre marsin wan u Jisu uda ongru artat yu Jisu ko kenrat bat u Petrus ulatibru halade ba ude u kenrat jong u bade u ble jong u bat u Jisu ula ong ho Simon Petrus uong ya peno kajar chate khamba jelew u Simon Petrus uong ko kenrat ngabaro chimit ngala peno ya kajar ngap sem yo te u Jisu ong ya wan no bat nga te u Petrus ong to da ka jing ong ka jong me ngan lei peno ya kajar kata kamde ka jing nge ka jong u bat ki kam klem ki kam u Petrus u lei ban no ya kajar de tang ka jing nge ong ko kanrat ke no me chule de khele no tang ma me khele bret tang ma me to kajar chapo men nga sape men yo na mem yo thenre u Petrus u klep pen phai ktin gom tau ong ko kanrat da ka jing ong ka jong me ngan lei peno ya kajar chapo ka duryo khamba sijelew hangta u Petrus u lei no ya gajar bat ulayo gedok ha kata kamde ki kam ne katang ka jingei henry ka kam kawan bat ka jingei ru kawan bat baro kibriu nado ba Jisu uwan tang u Petrus i balak hot yu Jisu ude ukun rat jong u bat u Jisu pat ulaong ha u what shapting melong unong tong briu henry hata kada ba u Petrus ula im bat ulayo kata ka jing im bom jukut kadi kadai ka jingei bat ki kam ka jong u pek kebahanyo usakhayos ulong ubreu ubayar kitnat bat kithir ki jong u ki basiam ki bakham jeleu ka jingmut jong kata kamut usakhayos walada ulong ubreu ubat lengkot sapedok ong ka ktin ka jong uble uba lengkot sapedok henre kitnat ki jong u ki long ki bayar bat kithir ki jong u ki long ki bajeleu kamut ba usakhayos ularit bat ulat benru ude ka jingmut ka jong u ulong ubayar bat u Jisu lakhot usakhayos ale sakhayos hiar nangto ngalai sa bat me ngalai bam haying jong me usakhayos ong hoi
pilesa hayeng jonga usak hayos uhiar bram na jrong uta uding bat ondala poi hayeng usak hayos ong kumno lada nga sim klop nangno ngan siupat ya uta sasau cha don hi kumuta ubriu hakane ka perthei jongi uba bam klop ya ki jaka ke puta jong ki we ki briu uba sim ya ka klop ka hok ka kenti ka jong ubriu upendo ya ka bainong ka jong ubriu bat ulei siu pat ya u sasau cha don hi kumuta batu ya ka jaka chi akar ulei siu pat sasan akar don hi kumuta ubriu re usa khayus ukular kumta lada don kumuta ubriu ngatengan a ya u ar hajar ulei siu pat ya nga sa chipho hajar ma kata kamde ka kamde ka jengei bat ka kam usa khayus ulai lei pen phai yaki khajna ke ba ula sim khajna na ki breu bat kata kamde re ka kam ka jong u kamde ka jengei bat ka kam ka jong u usa khayus ulayo ka jeng im ha ka yeng ka sem ka jong u ujisu ula onga u menta ka sngi ka jeng im kalawan ha ka yeng ka jong me kade kata ka kam em bat ka jengei klem ka jengei ka klem ka kam tang ka jengei ngimla ban em usa khayos borok khoi kine ki bangala bu menta kala kren hapi ki don ka jengei bat ka kam ki yo ya kata ka jeng em bom jungkut ka jong ublei pe ka bapra don ka we ka kente ka bala sha khain bi a nyala de ba ka de ka nong pop bat ka de ru ka nong le auria hata ka snong ka thau hata ka yo ko hat ba ujisu ula yai leng ti na lang ba jong kata ka yo bat ula don ru we uparshi bala khot se bha yo jisu ban le samet ban bam bandi aka yeng jong u ta parshi bat kata ka kentero kala le rung hakata ka yeng jong uta parshi bat une u parshi u simon ulaong kale ayu shane bat kala rung hapo kata ka yeng bat kala yam artat kala jaw ki umat ke jongka hakasla kejat ke jong ujisu bat kala niat iki da usniu jongka bat une u simon u perkhat hakamesim jong u ong lada une ubriu ude u prophet jan dalatip ba ka kenthe ayu ko ba kenthe ayu ka batra ya u ujisu hangta ola phaiktin u ngatip simon te ujisu ong ngayathu api don arngut kibriu ki ba simram na wei ubriu wei bashim sanspa wei bashim sanpho baro arngut naki kimla ashru bansiu ya kata garam te ujisu ong uta ubriu ulama yaki bat yano u yo khambun kata ka jingmap te unu usimon pat ula phaiktin uong uta ba yo map khambun e ken ujisu pat ula phaiktin ka badai simon ujisu pat uong pe ngalawan rung hakayeng jong phe phimsem a yanga ko sekjat phimsem a yanga ko phnyang banta e ka khli jonga makapat kala ai yanga kala pesai iki kejat jonga da ke umat ke jongka bat kala ta iki kejat ke jonga da ke phnyang yubi ke jongka nga ong epi ka ne gabriu kala yo ya ka jingmap ka bakhambun ban yota obayo map khandiat ujisu la phaiktin ya ka ne ka kantheu ong khele ka jingim ka jongpha bat ka jingai ka jongpha kala pen im ya pha te hangne ka de ka kam ne ka de ka jingai mo kayo wan pen im ya kane kan the nga ong epi klem ka jingai klem ki kam ka jingai kamla ban im hanre habadon ka jingai ka wan artat bat ki kam kayo kata ka jing im bom jukot pe kene ka kan the haba ka nge yo jisu kam shem don bakan yo sngew yo jisu tang hatu kayo ka hat baka nge ya u hanre kada wan artat shal jisu bat ka pen i da ki kam ke jongka bat ka le da ki kam ke jongka kala yo ya kata ka jing im bom jukot hakmat utrai ublei jungi uba im junap ekoblei prolog shapi barok ki bape ki basngap ada pisio tenat ya ka jingbot parshi jong ka ktin ka jong ublei sio bah like share subscribe yo pi pale channel khnang ba phin yo ya ki khobor na ka ktin ka jong ublei ha pi pale channel ban yo ya kita ki jingbot jong ka parshi yang ka jingbot ktin parshi ka ktin ka jong ublei ha pi pale channel ngan sapata ya pi bat to comment ro bat like share